Kerukom babha bat babyang tam nagabenta jangi ki Kristan Katolik habangi let chaying mani nagabenta ki jingle niam ningkong ning shabe kum ki Kristan Katolik ngide ban tip bha yakini ki jingshisha bayadei bat kayeng mani jangi kayeng mani kade kayeng kentang belasna kerpang tang nagabenta ki jingle niam liturgi jong kabalang lakerku bat pen kentang yaka da bishop jong kajelanyam. Kaying mani namar bakade kaying kentang kumbalong ka temple Jerusalem hendai kade benlong ka bakhuit basuba ka ba ipu ipeng bat ka ba idan buram. Kaying mani kadan la ka rukom shna ka ba penya pher yaka naki weipat kiyeng brio. Kaying mani namar bakade ka jaka kentang amla ban pendon kam yaka nagabenta ki weipat ki kam bamdon jingade bat ka liturgi jong kabalang. Kayeng mani kadon saw benta. Kabenta ka baningkong kade ka bakhuit na ki bakhuit tam. Sancto sanctorum. Kade ka tabernacle hakabadon utray Jesu hakadur ka Eucharist bakhuit. Kabenta ka baar kabalong ru ka bakentang kade ka rensan kentang. Sanctuary hakabadon keduan kedupat ban kenyamas bat hakabala penbena ya ketien ublay kabenta kabalai pat kade kajaka syong pat pa hakaba ki para banget ki ruai bat ya duai lang hakapor ka jinglenyam kadang dehi kajaka kentang namar ba kadon hapo jong kayeng mani hangni ki pai runget ki la ban rung hakanu kanu kapor ban duai bat kitu ki bamde ki Catholic ru ki la ban rung da kajing dan buram berkebentak kebasaw pat kade kaplau yeng mani wala kamde kajaka kentang ndai kamde pat kajaka baki briu kinya hala ni ya perta ni kinya lek kai sngau ba kide ban buram yaka da kabaya jarjar klam da penthut yakitu kibaduai hapo yeng mani kumta haba ngiwan shiyeng mani nakabenta ki jingle nyam liturgi khamtam hakisngi utrai ni hakisngi khoj ngide ban wan haki rukom ki baya deidur bat ka jinget jongi ningkong ning shape ngide ban poi shiyeng mani hakapor ka babyang lakumnu san minute shuwa ban sedang hatu habang ngilet pet senama ngimju poi shikenta ni shiteng kenta shuwa baka plim kan sedang Henry pose haba ngi poi Islam syakamas teng ngisngau yo nong penban. Dan na pedeng jongi ki bawan kenang enda ladap ka benta jong ka ketien ublay. Ladangi poi Islam kan kambha yangi bangin rungshu bat ngin up da kawai bat kamas. Namar baha kamas pokut ka liturgi jong ka ketien ublay kadai ka jing penkre na ka benta ka liturgi Eucharist. Haba ngi poi kloy ngi yo ban penkre yalade na kabenta ka jingle niam bat kumta ngi shim benta kambha ban yakitu kibawan slam haba ngi lit chiyeng mani ngi de ban wan da karyam ka bet ka bakhuit bat ka ba idan buram haba ngi lit kat hakmat jong utrai ubade ubakraw bat badon buram tam ngi de ban phong da kiryam ki bet ki bakhuit bat ki ba idan buram kata kapen i bangi buram bat nyokor ya uta uba ngilet ya kendu haba ngilet chayeng mani ban shimbenta haki jingle niam ngide ban pelip no yaki mobile phone jongi kat no ka jing sngo thut haba ngi yo sngo yaki jing sawa joki mobile hakapor badang yat ki jingle niam kani kapen i bangim ken kor yaki jingle niam bat ngim buram ya kayeng mani Habang ngiwan shiye mani, ngiwan ban mani, ban yaro, bat aingu ya utrai. Kumta ngide ban yashim benta haki jing ruai bat ki jing duai baro. Haka yeng mani haparish ni hanong kendong, ngielong shipara. Ka wei ka yeng kasam, bat kumta ngimdei ginong wei ban shu shong plik ti klem da shim benta haki jing le niam. Nagane ka daw don kam bangin nang bha yaki jing ruai bat ki jing duai baro. Ngiwan shiyeng mani ban penyajan bat penyadelok ningkong bat utrai uba khot ba werengi kumta ngide ban sngap ha ya ka ketien jong u bat ban penkre ban pediang ya u da ka jing riu blai nang tangi wan ru ban itu ithau bat penyajan yala diru bat laki para banget namar ba ngiadon ha ka ju ka semlang brot ha ka ju ka balang kani ka pen klan ya kata ka bangi khot census
ecclesiae ka jing sngo balang ngiwan shayi mane ban ithu itharu yaki lingdo nong sharai bat yaki nong tray balang ki bayalam pat kedaw nanti yangi de nakani kadaw ba kambiang tang ban siu bay balang klem dawan shayi mane barabor namar kata tungin long barabor ki ba nyokor yaka ying kentang bangin long barabor ki ba kloy ban yakendu ya ublay da ka jingri ublay bat da ka do no jongi baro